Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Committee on Government Assurances jong ka yeng dor ba thau an ka jila ka khatwei trik unailar arja opsan kala her jurep ya ka poultry feed manufacturing unit but ya ki poultry farm breeding ki badan ha umyam bala penya di kirusimet ka kenhun balai lam do chairman uba renek ton lingdo tongkhar kala her jurep ru ya ka regional poultry breeding farm kedem kulai poultry nak benta banwa jingtep halor ka jing pentrikam ki farm RCR nadu ka commissioner ki jingbam ka jing ben kharoi ki CR bat ka jing penya yo KCR ki bapin mi nakani ke jela hakani ke jing jurep laya don lang ru ki dikhot bakan thop yo Dr. Celestine Ningdo uba Olan Singh Suny uba Matthew Beyond Star Kurba bat ki officer joka committee. Then after 1 hour it's gone back outside. A and B. All the fighting for it. This is a 15,000 capacity. So we have got 3 numbers. We use our immediately layer and these are the 10 component. These are the 10 component. That has been for 2 weeks. Then we go for kidney sale. Once we go for kidney sale, within 50 days, ready for sale. Kau yang kini tu, tu serang. Belum kini tu. These are not infected. No, these are the broiler. This is under national police. No sexing here. This is broiler. Take us a layer. So we can use Isnutnat bani bahwa ngilapet ya kejong ke private hantai hapo domsite hapo yu kadi kejong private yo I padem ta jong ke government te barabor ka bagi compare ngi shat ke ton ba kejing jing ai ba padeng jong kejong government jong private kan kam itnat barabor kejong government pada kan kam ilong inferior quality barabor te ring sutnat bani ibom ta ngi ngila yo dakila kejong ke kalat bani yo I adalah kejong ke kmat ba kajong korban kan ka property jong korban kan ka farm jong korban I kumba ka khamha pat tingi sutra hadu kata-kata banyu I ba ngarang keren huti-huti berong ba kalong ka ba ya korban mastang kido project bat ban penne persa tende kumba kalong muta king yo I ba kan ka pau prosnam kan ka project yang pasokar kan ka ba banyu I ru ba kalong well maintained tingi sutra hadu kata-kata bat kan kalong kajing I sim ya ki khon samla jongi khamtam ki bai yak sat manta ban yo kam ban yo jam leng bar ka kamrep kamriang isku tho bor la sarkar ka ko ban aikam sarkar ya ki baro ki samla ki banang bastat dari kalong impossible ban aikam tika ditang ka farming hi ka barang don ka scope hadu manta ya ki khon samla jongi la kalong karep kariang la kalong ke ri jingri ten marta ka ji I jongi manta ya ka farm ka don ka ji kermen ya ka kila ban ai ka training ka babha ya ki farmers jongi ki samla jongi ki badon ka sap ki badon ka cingkwa ki sotrat ban rijingri bakin yo ban ai ka training ka bahalang ba ka farm equality ba kembang sutu ba ka diman kebun sutu lagi officers ba ka diman kebun bat kembalong mata kimla ban mit ya ka diman tinggi da ai ban simru ba ikini ki officer ba omdei tang ba ingin suya lehi andre ngakat ek department bakin ai ro ki kai bakin mi ki entrepreneurs jongi hakabah kajaka bakan lehi dak sarkar ai ki idea yakini ki entrepreneurs jongi yakabakin lehi saki entrepreneurs jongi knang bagin la ban ai yakador ke babiang hakpaj ba aki farma jongi ki bandri ki sia kum bakalang matai sutu bawat ki ikini ki chicken ki barit ki dang bon ki bawarna sabar imat ban yakabayo na ka state jongi state lajo habangi don ka kam ko bon ba ki konsum la jongi yo kam yo jam andre irang bon irang dipen ki na sabar tenama kata kene ka department ka aji kerman yangi ha ka bangila ban yang lagi jong kicat kam ha ka jing pendap ya ka bam lang ba ka dos yar ka dos nyang ka do belang ha ka ba hang ni I ba ka don ka pikiri ka don ka kuteri ti ni kmel ti ben lang la ban le kam hai kini but kan poi ka por ka bangila ban ong bangilong self supported self sufficient ha ka bedi ba ka jing supply ka ba ta ka ka kmel ti jongi bat ni ingin dakwa ingin ai mesim syai ka department bangi I mentar lagi jong kmat bakil lek bah bakin nang la ban lek bah susu bat ki ability ya ki barang ni kmat bakin nang la ban expand kham bah ban kam pen biang susu kham tam ban ngiam
ban yo ban ai ki training ki ba bahaya ki nongrep ki jongi ha ka ba kita ki nongrep ki ba mi nang ne ki dei ki ba la biang sisa ki ba sutu sisa na dong sedong om dei ta man su pendep kom ba ki suwan pendep ku ki benai ba ki la ada training na krem kolai kata berai kata sngi hndei na le sis nong kim nang su balai ki kwa ba ki mi nang ne kindal nang sisa ban le ban practice full ki snong jo ki ha ka ba ki la ban imjar ka de kam kata ka de ka jing mui ka bagi kwa ban kwa ai pai ba bakin tip ya ka ne ka department ka veterinary bari ka farm hne ka dem kulai ni ka bagi kwa ban jing much korban kalong ba ban le kham ha ya kiri ki baron ka diman to kwai ka bangi ha ka study jing ban ne ngi le page ya ka poultry feed ka baki shna yo jing bam sia ni sno thu sai ba ka don ba ka diman yo ru hadam ten ringim don production la ka jong laban keli hatu umlong ru hadam mathung hne ka state jungi ulong ba ringim don ki bare ru hadam wat ka bum balong mata 90% ru hadam ki procure sa bar kita sa ba ban wasna ji bom siar hang da ru hadam hi la basa ji bom siar da ru hadam hi snai ya baro ki jing bom kimrat da ru hadam ten ringim don te ke jing kwa kalong bangin nang ban yu ta ki jiron kam bangin ai jing much korban kalau ada kam nak kalian korban jungi bagi roda ka mission ru hadam ban ru hadam mari balai ngin ya tak ki baki don ki diman te ki wi ko non diman ki bakador kam don ngi ya rep ten ri yung lu bodon diman hado kata ten ri ngim ya rep te kata ka ajing mut ban kaleng sokar ada la ban le ka department kan study kambah la ka biang kuno berora da ka mission ru hadam ban pathung ru hadam ki breu kam tam ki ni ka bhoi baha ru hadam ki ban thung bah khnang bangin la on pendap bat kata hi kala create implement la jong kata ka mission ru hadam barkum juru ngin yo hakaban yo on supply yakini ki poultry feed la neki pickery feed ki bakin sna ki bro la don ne raw material ba men raw material di ro hadam ibang ngim dan ta kata ka ci put jongi ki committee ka bangiwan ban page in general ki baro ki iran kam kun pinam ikmat ni don ta school clip bagi school tu pam hai ki baro na ta ki pam ya bagi poi hang tur maka don hasnda jong ka tu ka farm poultry farm tingi hiwan ban page la ka bit ka biang ko on page kumno ka ka bidi ber environment ki bin am dan lagi susip ni tu bakum bakalong mata kalong almost at the closure stage ya ka kim lak ban rom ni ki bon ki daw te hoit ki don ki staff ki ong hadu si spasan ko ki staff ki don ki bang hiru gila ya worrit ni kata ban usngau ba kubakalong mata kalong ka ba ya ka tugas arkivismen lagi la khang ka don stu ka unit ka ni ko ferro alloy apa karayat tama kataru unta karon hakset bestom ha so mlak menteri ha di jingut kebun kijingni ke baduna kijilon haka stage ke balon di atatin bah ketuga factory hantai tinggi suka balik peja kata laki maintain nya kata ke jingi de ka environment berkujur ngi suka ban ui kata ka tungkam tungjam tante habis sutu baka ko di kadon kata ka stage ni kan de bunia su ni keren kata Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu 100,000 hadu 100,000 tingka menta phila banyo hakdor lai 100,000 tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo 100,000 seneng pinyo tang san 100,000 tingka amtang kata kawei ki sopti kadai kawei ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na maulai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saulai 100,000 pra hinyo lai pra